la yo man the dohkha ha AG fishing pond ar spa pra phau kilo mata kasni ka lai phau tering te la yo were ki rawan ki basong tenat ban kwai bakin yawan sya kini kapung mar ki size jong ki dohkha ro kilong ki ba ibang sudah ki khamix khaski khaba khaselbar bon ki dohkha phila ban wan be ki size ki babyang sudah te ka bai kwai kan long sunspa marway kata kan de baro shisngi te nag mata ki jingtip ba khamnya phila ban phone how to number bang abu hak mat jong ka video boleh phone Anyway.